Haga jingal kai T20 World Cup hapreng ka Sri Lanka Persia ka Oman. Haga ngi jingal kai ka Sri Lanka kalakhur ka nam job. Hadin bagalala ban Pynliem ya ka Oman da Shispa Sunrons. Haga jingal kai hapreng ka Nepal Persia ka Italy. Haga ngi jingal kai ka Italy kalakhur ka nam job. Hadin bagalala ban Pynliem sok ya ka Nepal da Shiphe weekend. Agawai par ke jingal kai hapreng ka India Persia ka Namibia. Haba phai shag na ke jingal kai ka India kalakhur ka nam job. Hadin bagalala ban Pynliem sok ya ka Namibia. Hadu khandai pheulai runs. Haga jingal kai Women Champion League round 16 first leg hapreng ka Paris FC Persia ka Real Madrid. Haga ngi jingal kai ki thele kai jong ka Real Madrid kilakhur ka nam job. Hadin bagilala ban Pynliem ya ki thele kai jong ka Paris FC dalai laar. Hagawai par ke jingal kai Women Champion League hapreng ka Atletico Madrid Persia ka Manchester United. Haba phai shag ngi jingal kai ki thele kai jong ka Manchester United kilakhur ka nam job. Hadin bagilala ban Pynliem sok ya ki thele kai jong ka Atletico Madrid dalai lanon. Haga jingal kai Premier League hapreng ka Brentford Persia ka Arsenal. Haga ngi jingal kai baro artli ki kenhon ki khai da marshi gol. Hadu bukut ka jingal kai. Ya ga shigul jong ka Arsenal le ya ban thap ha ka minute ka ban riu phawai. Par ya ga shigul jong ka Brentford le ya ban thap ha ka minute ka ban nyau phawai. Haga jingal kai Copa del Rey semi final first leg hapreng ka Atletico Madrid Persia ka Barcelona. Haba phai shag ne ka jingal kai ka Atletico Madrid kalakhur ka nam job. Adin bagalala ban Pynliem sok ya ka Barcelona. Haga ne ka jingal kai semi final first leg da saulanon.